Shukor nakashlem jong unong san hima. Kishlem terekam ke sorkar kila kenja hanong ba shalong ha kasi thok ding hadian bikchantali kiseng bakuntop ya ke KSU FKJJP HNYF RBYF but GSU kila penlong dengan non cooperation movement ha kari khasi jantia ya kani la penlong kumshi bentana ka jing khi ban pen pawi ka jing pen rem halor ka jing sha siat yap kisan ngut kirang ba mukro ha ki pulet banong trei ka tanat forest ka Assam ha ka arpu artrek unai win am tang ka jing kenja kishlem terekam ke sorkar Rai layu iru bakilenti kisengkien kila kanja namar ke jingduna kinong ya dong yang bat ki kali hakani kasngi layu iru bakislam terekam ke sorkar pedang kila khang khadap kathan IGP barek khandailat ki bajulong ki bakhapnya pat buon kali hakoi pat kisngi kila kanja